Khublei phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ba kut khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ban shet ïa u chicken soup. Te sngewbha ban peit haduh ba kut khnang ba phin tip kumno ban pynkhreh, kumno ban sdang ban shet ban pynkut ïa une. Te ale ngin ïa sdang noh mynta mo. Te nyngkong phi ïohi nga la pynkhreh ïa kane ka doh. Te mynta ka por phi ïohi nga dang sait ïa kane ka doh. Hadien ba nga dep sait ngan shet, ngan khon shuwa ïa kane ka doh. Te hadien nangta ngan pyni pat ïa phi ter ter shakhmat kumno ba nga shet ïa une u chicken soup. Te mynta phi ïohi nga la thep ïa kane ka doh hangne hapoh ka pressure. Ba ngan pynsawa hangne kumba hynñiew sien phra sien, hadien nangta ngan sa sei pat ïa ka. Te mynta phi ïohi nga la sait ïa u jhur mo, mynta nga la dep. Te hadien nangta ba hadien ba nga la dep sait ïa u jhur ngan ot kein. Hadien ba la dep ot kumne ter ter, te mynta kein ngin ïa sdang noh. Te sngewbha ban ïa share, ïa like, ïa subscribe ïa kane ka channel jong nga khnang ba ngan nang lah ban kyntiew ïa kane ka channel jong nga, khnang ba ngan nang lah ban pynmih video thymmai kein ïa phi ki paralok. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video jong nga, sngewbha ban ïa comment. Te wat nym thew ïa ki jingduna ne ki jingbakla jong nga, sngewbha ban ïa pynbeit lem. Hynrei don bun ki paralok mo kiba ju ong ïa nga, oh, ba mynta, mynta, mynta. Hynrei ngan ym sngew ei. Comment beit, thoh beit kaei kaba phi don ka jingthmu. Te mynta phi ïohi nga la dep ban ot ïa tu ka doh. Hadien nga dep ot ïa tu ka doh ngan pynkhreh pat mynta ban shet noh ïa u chicken soup. Te mynta phi ïohi nga la dep theh umphniang hangne, nga la dep ai umphniang ha une u karai mo, karai barit. Ïa u barit mo. Te nga la ai ïa u piat. Ha, nga mut ban pynrit te ka lip pynban. Te hangne u piat u la ih mo malu mala, hynrei ym dei ban shet slem ïa u. Nangta ngan sa thep ïa kine ki jhur, ngan sa king bha ïa kine. Te phi ruh phi lah ban king bha ïa ki jhur. Na ki la ih, na ki hadien ba ki phi la sdie ki, phi ba ki la kham jem mo malu mala, hynrei hadien nangta phi lah ban theh sa ïa kane ka soup kein. Te phi i hangne ka soup nga la ai kumba ar bowl hangne nga ai ka soup mo. Phi dei ban peit bha hangne khnang ba phin tip, ynda nga la ai ngan batai bniah bha ïa phi ha kane ka video. Te phin, khnang ba phin tip, te peit bha ngan ai kine ki jingber hangne. Te nyngkong phi i nga la ai ïa une u sohmrit mo, ngi lah ban ong black pepper. Tang ba une u dei uba dang im mo, uba nga grind, uba nga tylliat hi. Ba ngi thied na ïew uba dang im to, te nga la, ym dei ba nga thied na tu ba la dep song ki mama dkhar mo. Te une uba ngi thied na ki para Khasi jong ngi hi, ngi thied na ïew nga la grind hi. Te hangne phi ïohi nga la ai ka mluh, ka mluh ka don bang ka Ajinomoto khyndiat mo, wat nym ai bun, namar ka Ajinomoto te ym bha ban bam shibun. Hynrei phi lah ban ai tang khyndiat lada donkam. Te da phim kwah ban bam ruh phi lah ban keiñ mo. Te hangne phi ïohi kane ka pylleng mo. Hadien ba phi la shet ïa ka, shet katto katne minit kane, kumba 5 minit dei mo ba kan tyrta ban tam, te phi lah ban milai, phi lah ban khleh ïa kane ka corn flour bad ka pylleng. Ka pylleng phi lah ban ai tang ba stem. Tang ba stem kato kaba lieh phi lah ban buh sharud mo. Te lada phi kwah ai kato ba stem ruh ym lei lei. Hynrei ba kan itynnad, ba kan ibang ka soup, ba kan lait ban mih kato kaba lieh mo. Te phi lah ban ai tang ba stem, phi lah ban mix shuwa kumne, kumba nga pyni phi bad ka corn flour bad ka um. Bad kato ka pylleng kaba stem mo, tang ba stem. Phi lah ban king bha haduh ban da ïa milai bha bad ka um bad ka pylleng. Te hadien nangta sa theh hangne, sa theh lang hangne. Te sa king, sa king bha, ynda phi la, ynda phi hap ban king bha, phi hap ban king kloi namar kane da ka la ïoh ban thnam, kan tyrta. Te kan sa lang katu ka pleng te phi donkam ban king. Te hangne nga pan map na phi ba ngam lah ban pyni phi naduh ba sdang haduh ba kut ka rukom treikam jong nga mo, te nga pyni phi tang ki part part. Te wat ym sngew ei. Te mynta phi i nga la thep ïa kane ka doh hangne mo. Te ïa kane ka doh nga la dep phon sakhwan mynne phi ïohi shadien. Te mynta phi lah ban ap, phi lah ban shet ïa kane ka soup kumba 5 minit ne 6 minit ba kan ih bha kine ki jhur ki. Hadien ba la dap 5 minit em to te sa thep biang ïa une u sla piat ei ki. Une u sla piat hadien ba la phi dep thep sla piat lah ban ap pat sa kumba 3 minit ei. Hadien ba phi la ap kumba 3 minit te la ih. Hadien ba la ih te phi lah ban la long la ready ban bam. Te wat nym ïasngew ei nga mo paralok. Te nga kwah ban pynpaw hangne ba kano nga dap da ka jingkmen ba nga ïohi ba ki para Khasi jong ngi ki ïa kyrshan mo. Ngam poi pyrkhat ba phin don mynsiem ban kyrshan ïa nga ban ïa like, share, subscribe. Lyngba ka jing like, share, subscribe jong phi ïa ka channel jong nga mynta nga la ïoh mynsiem. Nga la ïoh mynsiem ban ngam lah ban batai kumno kata ka jingsngew jong nga mo haduh kata. Bad nga kmen shikatdei ïa nga i ba phi ïa kyrshan ïa nga. Te hangne phi ïohi ba nga la tong ïa une u soup mo ban buh ha kane ka bowl. Nga la ready ban bam noh ïa kane. Oh, kata ki briew shabar phi ki tem jingrwai tang nga ruh ba tai. Dei ki paralok jong nga hi ki smat ban ïa tem jingrwai, nga ruh nga smat bha ban tem jingrwai. Te nga sngewtynnat ba utu don ki paralok kiba comment ïa nga em. Nga phuh samrkhie ba i ong nga sngew long hip hop bha ka sur jong nga mo. Te nga kwah ban tip haruh hato phi ruh phi ïa sngew kumta mo kumba sngew itu iwei i paralok mo iba ong ïa nga kum u Lil Wayne ki ong haw nga te ngam poi phi kat sha u Lil Wayne te. Lil Wayne te dei u super hip hop te mo. Nga te ngam dei re, nga dei tang u nongshet jingbam ha fast food. Te khublei shibun, ngin sa ïa kynduh pat ha ki video, wat nym klet ban ïa share, ban ïa like, ïa subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Lada phi dei kiba dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban ïa subscribe. Te khnang ba phin ïoh ïa ki item ba bun mo ngan sa pyni ha kane ka video, ha ki video ki ban sa wan. Te khublei shibun, don bok ba phin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah met bad mynsiem. Khublei.